Te bun sien phi kylli nga dei, donbor hikai lem nga sensitivity kita ki game turbo dei. Une game turbo ba mih na jrong ina. Te mynta sngi ngan hikai phi shaphang une, te sa lait ïa ka video kloi kloi. Te khnang ba ngin sdang noh. Te ai ruh subscribe kiba dang peit thymmai kane ka video jong Donbor, i Donbor Gaming YouTube channel. Te support lem Donbor, peit. Shuwa ban sdang ngan hikai phi baroh mo, te bud ter ter mo, peit mynta. Te shuwa ba ngin sdang, shuwa ba ngin on utu hikai phi on utu game turbo. Te phi ong bud shuwa kane mo, peit. Bud shuwa shaphang ki game sensitivity. Shu bud la ka bud, se ka kham pynkhlaiñ khyndiat da ka phone da. Lada khamtam ne kiba phone ki dei kiba rit ong, te ai beit kamai ma nga mo. Lada ka dei ka phone kaba kham touch noh. Wat dei Donbor dei ka phone kaba 15 hajar ruh mo. Te nga thuh sha kata. Te phi lah ban bud ruh mo, peit. Ïa ka sensitivity mo. Ïa kine i. Ïa kine ong kaba phin ai high, peit. Lait ïa kine, kine te namar nga dei ka game nga dei biang. Ka 2x scope ong ngai ai, ka 2x scope phi lah ban ai high mo. Ïa ka 4x scope te kaba phin ai hapoh ïa ka 100 ne 100 ruh ka biang, peit. Ïa Donbor ai kumto, ka sniper lei nai ai bun ri ka wit ba sniper. Sniper phi ba ai hapoh 70 haduh 80. Kumta hi mo. Te kine baroh la biang kumto hi. Ïa ki sensitivity phi lah ban screenshot ruh kham suk mo. Screenshot ruh kan kham suk. Te chol ngin hikai noh phi to game turbo mo. Te ba ngin hikai game turbo hap leit sha ka home screen. Peit mo. Ban on ïa u game turbo ong dos. Ba phin on game turbo ong, hap ban leit ha une security, inem ne, inem. Une, une, peit une mo. Une, une, i. Hap ban leit une mo. Te peit leit hangto hapoh. Mar shu leit hangto hapoh ong. Te wad shapoh ba kyrteng game turbo shano, okay une. Une i, une ba thoh game turbo une mo. Leit game turbo, te mar shu leit une, te shadow room shapoh. U don me hapoh jong utu security mo. Te hangne, ai une ba thoh plus, une ba thoh plus jrong mo. Une ba thoh plus, ai tu plus. Te sa jied kein. Kano ta ka Free Fire. Oh, kane la Free Fire. Ta tu kein. Kane la ada ka Free Fire. Nangta, hangto la long game turbo, tangba ngan hikai phi sa ki setting ruh step by step mo. Kham best ka phone. Ban leh game, kham dei headshot mo kein. Te hangne i hangne. Peit ngan hikai phi shaphang kine mo. Ïa kine ki baroh kine nai pynkhih de kine sngew. Une dei tang game turbo mo, phi lah ban on, phi lah ban off, ine te on beit une, wat ju off mo. Ha performance mo, ha ka performance dei kaba donkam. Lada phi dei u tang u nongïalehkai game, um dei u streamer ong, te kaba bha phi phin ai une mo. Kaba bha phi phin on ïa Free Fire. Hapoh jong une mo, peit ngan pyni sa shisien, peit, peit, peit sa shisien mo. Ha u memory exception mo, ba kyrteng memory exception. Phin leit hangne, te sa leit on ïa ka Free Fire mo. Kaba, lada phim dei ba leh stream ngi. Ba leh stream te nai on re namar ba phi ba leh ba stream bad ka on game. Hynrei lada phi on une ka lait ka hang ka phone kein. Ka pynrona ïa ka jinghang jong ka phone mo. Hynrei ngi ba leh stream ym lah ban on tu namar ba ka stream kan ym long shuh. Nangta hangne nai pynkhih ïa jur mo. Hangne la biang lut baroh. Phi lah ban bud lane screenshot ïa kine ba bud baroh. Lehse ka pher mo. Te peit mynta ngin leit sa hangne hapoh mo. Ngin leit sa hapoh peit i. Hangne ba thoh enhance experience hangne. Off noh ine ba thoh, ine u thoh auto brightness ong, off noh ine mo, off noh ine. On noh, on noh hangne kein. Ong turn off auto brightness te phi hangne on noh kein. Nangta sa ha additional setting mo. Kane ki dei ba kongsan tam mo. Ba kongsan tam. Te ki bym pat like re, bym pat subscribe re, ai noh subscribe shi like mo. Kloi. Kloi, nga la ai phi ki jingtip ka best ba. Te leit hangne kein i. Ba thoh touch response inem kane. Inem kane. Kane ong dos, kane kein dos kaba pynpro ïa ka jinglehkai game. Kane kein dos, kaba pynsmooth, kaba pynsmooth bha ka screen jong phi haba phi lehkai game. Kaba pynstet bha. Mar shu ñion ka gun la mih krak ka gun. Kato kein dos, ka dei kane mo. Ka sensitivity ruh ai high beit, ai full ïa kine mo. Te ïa kine peit i. Ïa kine ba thoh none, small, medium, large. Ïa kine ong ai none, ai none mo. Nai ai re kine, nai jir re wei ruh ai daw none, kham best ai none mo. Nangta hangne i, kane ka da jingpher phi, phi lah ban pynphuh ïa ka game, phi lah ban pynduna ïa ka game, ap ban sa pyni shibit hapoh game. Ngan sa pyni hapoh game shibit mo. Te tang kane, kato, kato la biang baroh. Te phi lah ban on nangne ruh, phi lah ban leit on nangto ruh, peit ngan shu on direct nangne ïa ka game mo. Okay. Te ngin la poi biang ha ka lobby i. Chegou a hora. Solta o som. Ngin la poi biang ha ka lobby te peit. La leit on ïa game turbo ong, u don hangtai kyndong mo, peit sa shisien. Hangto kyndong inem, to ba mih jrong hangto. Te on ïa u boost, on to boost. Te phi da kwah pynphuh ïa ka game ruh phi lah ban leh kumba nga peit ngan pyni nga. Performance modes. Performance modes phi ai hangne, visuals phi ai hangne, katba phi mon pynphuh ïa ka game inem. Inem, peit ka game i, ka la dur inem. Ka shong jing experience jong phi kein, phi kham best kano. Peit ngan pyni biang mo. Peit kane ka bright, ka bright i, ka bright ka long ne. Nangta, ai none nga te. Phi lah ban pynstet ïa ka network ruh mo, peit ïa une inem. Phi da dei ba shu use wifi kein, phi lah ban on une kham best. Te kane kham la pynjrong shuh re. Te nga tharai ym don ne issue. U voice changer uba phi lah kylla sur Raistar. Une dei sur Raistar, une dei sur kynthei ba komik ba. Long shu ong sur kynthei te ma long sur khynnah kumno leh. Une sur rangbah, une sur rangbah. Kan phi kwah buh mo, nga buh original. Te tang kane paralok nga tharai phi la sngewthuh hi. Te sngewbha ban like lem ka stream ruh, oh ka video ruh, te khublei shibun, shi hajar nguh. Subscriber ba la support ïa Donbor naduh ka mynsiem, tang kane khublei shibun. Bye.